Shane ruh ban thied ïa u synsar. Nei phi la ju kylli mo, ki leh aïu ïa u synsar? Mo, phi la ju kylli kata ka jingkylli? Ki leh aïu ïa u synsar? Ïa une u synsar uwei ba ki ju leh ka long, na kane ka jylla jong ngi, rah ïa u synsar shatei sha West Bengal, na West Bengal shapoh Bangladesh, ki sa shna ïa uto u pataka. Por Diwali, ha ka por ba ki ïathoh ki pynshna uto u bom. Na u synsar ba mih na kane ka dong ka thaiñ jong phi. Hynrei ko ki paidbah, lehse ngin ym pat poi kata ka, mo, ban shna ïa uto u pataka, hynrei lah ban leh ïa uta ruh. Balei nangtei kin pynmih, ngin pynmih hi ma ngi kein. Phi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kita ki nongïalam jong u Prah, ngi sngew ba ka dei ka jingkitkhlieh ban hikai ïa u paidbah. Bad kum ki nonghikai, ha kane ka janmiet kumta, kane ka nohphai sngi, nga kwah ruh ba ngin hikai, ba ngin ïoh ïa i jinghikai khyndiat khynsoit shuwa ba ngin mih na kane ka shnong ka jong phi. U don u siej, te une u wat u, une u tree, phi lah ban shna mih nangne ruh. Lah ban shna ïa ine. Ïa ine ba pyndonkam kine ki khynnah samla kiba leh computer, no, ban pynkhuid ïa u computer. Une u brut na ka bynta ban leh computer. Une u ban pynkhuid ïa kine ki, mo, kiba, kine ki pum pum snow thap awa. Ha? Te une ruh sa uwei pat de u kynja brut uba pynkhuid ïa ka pum pum. Te nga wanrah hapdeng jong phi tang kine kiba lehse phi ong ym donkam shuh. Oh, ito bret noh, phang noh. Hynrei kynmaw, i barit i long iba kordor, i long ka spah haba ngi nang ban pyndonkam ïa ka. Mo, kata ka long ka jingshisha. Te nga don sa une uwei, une u synsar. Ha? Mano ba la ïohi kum une u synsar? Phi la ïohi? Rah kti ba la ïohi. Pat ïohi. Une ruh nangne hi. Te ki paralok, une ki shalan shabar jong kane ka jylla. Uba ngi, phi nangne phi lah ban shna. La dei ka por phi ban pyrkhat thymmai ba ym dei shuh ba ngin shu shalan ïa uto u mar kumto kumba u long. Ha ka por ba ka synshar, ka sorkar Bilat ka ju leh kumta ïa kane ka India. Ka shim ïa kine ki mar. Ka dor jong une un poi hi kumba 10 ne 15 tyngka. Une. Iwei. Mano ita? To. Te kaei kaba ju leh mynshuwa por ngi don hapoh ka jingsynshar jong ka sorkar Bilat? Ka leh kumno? Ka shim kein ïa kine ki mar ba mih nangne bad ka rah sha Bilat. Na Bilat ka pynwandur sa wan die pat ha ngi. Ka long kumta ruh ha ngi kum mynta. Mo, hato kam dei ka por ba ngin pyrkhat thymmai ïa kiei kiei baroh, ha ka rukom, ha ka treikam treijam? Bad hangne ki don shibun ki khun ki jong phi kiba la leit ban pyntbit hangne, ha kane ka jaka, ha kane ka por ruh. Don uwei sa uwei student jong nga uba pule hangtei hapoh NEHU. Te nga ju ong, phi la, phi na ki shnong kyndong, phi wan wad ïa ka jingshai sha sor Shillong. Kaba sngewsih ka long, ynda la phi la ïoh ïa ka jingshai na sor, kaei kaba ki ju leh, kim ju kwah shuh ban wanrah ïa ka jingshai sha shnong ka jong ki. Kaba dang dum ïa kata kajuh ka jingshai, oh, ki kwah ban tbeh ïa kata ka jingshai hapoh sor Shillong kaba la shai lypa. Nga te nga ju pynshlur, nga ong, ïa itu i jingshai ba phi la ïoh na sor Shillong, wanrah ïa i sha shnong. Namar phi la ïoh ïa ka jingnang jingstad, pyndonkam kein ïa itu i jingnang jingstad. Wat ju lehraiñ ban leit biang ban shim ïa u mohkhiew, ban shim ïa ka wait ïa u sdie. Wat ju lehraiñ. Dei ban sngewsarong kano kano ka kam kaba ngi trei. Namar ngim shym tuh shym thiem te, ngi trei da la ka jong ka umsyep bad ha ka jingstad jong ka juk mynta. Lada phi wanrah ïa kata, katno katno ka jingkyrkhu ka sur ka jong u paidbah, u prah u kwah kein ïa kaba kum kata. Ban pynshlur ïa ki khun samla ba hadien ba ki la nang la stad, hadien ba ki la dep ban bat ïa utu u khulom, donkam biang ba kin bat biang da u khulom uba ki kmie ki kpa ki la hikai ïa ki, uba long ka wait ka sdie u mohkhiew ban wan sha shnong. Tang ba ryngkat ryngkat bad ka jingstad, katno katno ka jingkyrkhu. Lada phi kwah ba kane ka dong ka thaiñ jong phi kan kiew, phin ïohi ïa ka roi ka par, donkam ba ngin pyrkhat thymmai. Kata ka dei ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka sur ka jong u prah. Hangne ngim shym wan ko ki paidbah ban ai phi ka rupa ka ksiar. Na ngi, ngi te ngim don phi. Rupa ka ksiar ngim don ban ai. Kaba ngi don ban ai ka long kata ka mynsiem ka jingsngewkhia. Ngi i ïa ka jingeh, ïa ka jingkhia, ka jingshon jong u paidbah. Ngi mih shakhmat kum ki shipai ban ïakhun. Hynrei donkam ïa u paidbah ban ïa ai ka kti kamon ka kti kadiang.